Kikubor nakaslem jong unongsan hima. Ka jingdon ki priu ki balaklat na ka jing len shop ka mariang ha ka jilla ha kini ki arsingi balala kalakot chaka khat prangun hadu ka singi thodien ka jing jor jong uslap ha kini ki arsingi kalawan ra ya ka jing tua khendau ha kaleng nalor ba ka tua khendau kalashim no ya ka jing embryo kalawan ra ru ya ka jing julor ba sherkei ha kaleng saudong ka jingdon ki baklat tang ha ka khat hen rio bat khat hen yau tarik ujeliu arhajar arpoar Kalong ha East Khasi Hills khat arngon, South West Khasi Hills arngon, bat South Garo Hills saungon. Kini ki baklat ki kentop nakasnong larem mau plang blong. Dangar kenmen sau boro rungku bat bet gora e hamausen ramblong East Khasi Hills. Jashar bat Lalghat BSF border outpost hajan borsora ha South West Khasi Hills. Bat ha Bakmara bat Siju ha South Garo Hills. Hagani ka jingklat jong ki mensembriu ki babun hi ki dei na ka juk ka ying kum halat larem darang bakmara halat larem saungut na ka juk ka ying kilaklat kat ba sangut ka kme bat saungut ki khun kilaklat ha darang bat ha bakmara ukpa ka kme bat ki khun kilaklat na kalyang ka sarkar jalla kaladep ban penbana bakan ai mar saulang syaki bahayeng hasem jong ki tu ki balaklat no Menteri Rangba Conrad Kisangma Ula batha yaki babu sarkar ban penkloy yaka jing ai yakani ka song pisa syaki bahayeng hasem